The Nyotrab Youth Development Council (HYDC) has submitted a memorandum to the Director General of Police, Meghalaya, urging upon the state government to address the presence of certain elements that could disrupt social harmony, particularly in areas along the international border with Bangladesh. The HYDC has called on the DGP to direct headmen and house owners across the state to verify and collect essential documents from all non-tribal tenants within a specified time frame. The move aims to prevent antisocial activities that could pose a threat to both the state and the nation. Tentang sengi lawan ikdu iai Director General of Police Jogja State Meghalaya. Hak bidai bat ka jiksu kia jong seng hak jing ya huri-hura hang tiha po ri Bangladesh. But play iya khubor ke per ba ri Bangladesh khamtam gitu ki sipai ge bla song that jong ri Bangladesh ki ong ba hakno ko por ki la ban hiar thma ya ri India. Ti ha ba ki ong ba ki la ban hiar thma ya ri India kata kamut kene ke jela jungi kadai part and parcel jong ri India. Ti ha ba klong kumta le si hakno ko por ki khar bangla nang ti ki la ban hiar thma ya kene ke jela jungi ti ka ba long ka we ka kam ka ba khia ba na bta ka song sup chong san jong ni jela jungi. Ti nak kata kata haka ni singi bam tak singi ngila wan ban yakundu ye Director General jong of Police Jogja State Meghalaya ban ngila pni iba kadon ke jingma ka bakrau ba haba hadu menta nagliang jong ka Police Department ban nagliang jong sarkar kim patla ban simkhia ban pek bene ya kini ki illegal immigrants nane kini ki kharbangla ki dol asu wan rungtu sini spot jela jungi bagla wan haisnong ne pok jela jungi klem dadon kanu ka kabayat lembah ka kondon jung an sarkar tingla ekren bat ka DGP ngi omba kala dei ka por ka ba nakaleng jong Police Department ki haban let no ya ka random checking ban kem no ikni Bangladeshi ki badon hani pok state jungi ban be no sundan iki support di jungi support Bangladesh bi habang ibatai spang kita ki kun hun king atiar pila i pipe ya ka kios ka jingya huri hura hang thi hapo Bangladesh mita bat hang thi hapo Bangladesh pinwi i ba kini ki Islamist fundamentalist bagi khotma ki Islamist fundamentalist menta ki kren kumno pe hapo social media pe haki news kini i baro bagi te fundamentalist nang tai kila persang bat ki kren ru dak basai ba part jong North East state of India kadai bait ka Bandung bait ka part jong ka Bangladesh bat kini gidi ki Islamist fundamentalist na po Bangladesh gidi ki teroris ki banang pun bun susu ye gibri jong ki ban wan rung tu sini khnang ba hakwi ka sngi on la ja ka thma kim don kam ban wan nang tai hanrai tang gibla don hang ni rung imla su ban ya daya ke jat bri jong ka DGP ka kren dak basai ko omba ngihap ni tre lang ka mengi kum ka seng ngim nom la ban tre ta mengi ka Police Department kam nom la ban tre ta maka ti ka ka bangi don kam man le kolong ba ya ka ba mentahi PE ba ka kios kolong kum tu hapo Bangladesh kalong kum tu hapo Bangladesh ngim dak kwa than kata huri hura hadu kata dai ka bangi don kam man le kalong ba ngi don kam ban pun suntu ya ka jat bri jungi ka ba jada yakini ki kharbangla balasha lesni ke jongma ke jingma kan po shaki but ondala po shaki ke jingma ru kan po shangi te kata dei ka assurance ke bangyo na i DGP mena ba tong ni trelang ngi ke information ke bangyo ngin ACI but i nakaliang jong ka an bade in chim bade kat kum ke jing kat kum bala patha ha ka constitution ke India